Kene ka video ka pen iba plan kini ki mau ki badan apa haw lene kita ki asteroid bunsin ki ju ha madebet ha man la ki metbneng ki badan apa kate ka haw kin thop lang rui ka parthai jengi mak parthai jengi kala da ban ma de ka jengwan hap jong kini ki mau na apa haw hakis nam ki balam mendai ba Henry ha kene ka video pat pila ban iba kini ki asteroid kala lej ban ihap hapa utei u bnai bat kene ka dei ka tan ka video ka bana du snam arjar khanyo baya ka jaka ka bala ring ha ka por baki teki asteroid kala lej hap apa utei bnai am sem latep bat pej ma phi kene ka video kumno utei bnai ulang ha ka por ba utei asteroid ula het ya utei u bnai bai pila ban i bai jing thai baret ba idan namar ba kala jingai palat namar bala ring nang ne na posla parthai jongi